Kajimi ka kunhon ki samla ki batho examen staff nurse ban led bo dorkas shaka director of health services DHS but shaka Dr. Mazel Ampri Lingdo ka menteri ka kot ka khia halor ka jingle thormor ka Meghalaya Medical Services Recruitment Board MMSRB hakaru company result but setting kli ya ka kam staff nurse kala penlong ya ka hinyo tribute council ban ai ka jingkershan Uba Roy Kuparsan Rem u President haka khandai teri urisau arja arpusau ulapan sengau ru balada ka sorkar ni ke DHS kamshim khiai ki jingdawa ki samla ka seng kan sasyam dagi sen jam banlet tur halor kamat jingdawa ki kunhon samla Habakran sikilat pathai kubor uba Roy Kuparsan Rem ulaong baka jing dan ki jing kli ki basabar ka syllabus bar ka jing penmi ka result hadu laisin kala pen subajur bakan dan ka a shalendet Nakaliang jong kaseng ngi kersan purai gitu ki samla ki mami syakmat banlet bandawa naka sorkar ban penbet ya kani kenrum keram ngi yoi ba menen kidang le ajing tho biang ka grievance cell ya ka sorkar hi kala thau ngilai i ki jing dawa ki jongki bat ka jing pensai ka jongki ka long ba kumba khnai tli ki don ki jing kli ki ba ka jubab bat ka answer ki ka ba ka department ka ai kam ya hap ka don ka confusion ki don kumba khalai tli ki jing kli ki bawan shabar jong ka syllabus kum ki staff nurse nang ta ka jing mi ka result laisin ya ka ju ka exam Ndi haka jing shisha ba pila pelong ke exam pidi ban penmi bitang kawi ke result de ka jing le jong kani recruitment board ban penmi laisi ni ka result kamut ka company ba ka don e shalendat hot nya kaliang jong ka seng ila ai ka press statement ban ai ka jing dawa ba ka dai ban pelong ba dai ban toket ya kani ngim tep manu ba don benta le si ka health minister kam don jing tep le si DHS sem don jing tep yo ki don ki bri ba don benta ban pen kulmari kani recruitment te nya kaliang jong ka seng ngi kershan ya ka jing dawa jong ni khun samla kumbaki ong maki gila aipor ar sau ganta ya ka department bakan penbet ya kini kenrum keram te hadin ka tangin pet kai ka ba ka sorkar kale halor ki jing dawa ki jongkin rena kale yang jong kaseng we stand by them ngi support ki jing dawa ki jongki balada ka sorkar pat lane ka department kale kulmar kam sangap ki jing dawa jongki hadin kata ka seng le se kan sami syakmat ban le kai ka bodon kam bande hatuna kale yang kaseng lada ka sorkar kam simkhia ki kloina ban li persing bisar mar mangi ba ka jala jungi khambun sin hingi haban phat tuklar ka yang bisar Pi kadai kata hajing sisa haka parliamentary democracy ke bangi ngidon ngim dadai ba ya berok ki kam ngin mi lenti ba kayeng besar kan tukla ngidon ya ki legislator ki jongi ngidon ya ki nong mi khmat ki jongi tingi haka jing sisa ngim dah kwa ban poi sudu uput ba man lagi kam ngin let ban phat tukla ki yeng besar tikumba kalong menta ya menta ngim pat don kata ka plan ban let cara yeng besar ndre lada ki ja su ja pat kumni lada ki ja suja kini kijing kulmar ki recruitment ki ba fair ngimban si kum kaseng rumangi ha ban shim kum kita gila lentin re ya ka ba mentan api ngimpat don kata kajing mut jemperkhat bangin le chata ngidang kwa hi ba ki bor ki badon ki badai pet la kalong ka tanat trikam jong ka sorkar la kalong ka sorkar kini le ban penbet ya kani khnang ba kanomi kajing makla la ne kajing kulmar kum ba kami menta lembah ki jingja ki ba fair ki ba ki kut ki ha ban interfere Bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dor jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed ye ki bale hi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya